Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bam ta kasni. Ka KHADC ling bagatnat khayi pateng minaka arpnyau turik unai wing kala pateng biang ka kam khynra trading license ni ki dukan barjilla sor Laitumkhrah baro akawe ha ka jingelam uba teibor pathau em katnat land bat uba fanten jila kadong em ringkat ki bor pulit katnat enforcement ka KHADC. Hai ka jinglet khynra kila don haduk prapo pesen ki dukan Laitumkhrah ki biang lut ki kot ki slana ka benta ki wepat ki bombiang ki dukan ki bakatanat kalapan jingshai balai kimpen biang ya ka license ber ki deban penshai shaka ki KHADC hapo khat sansngi. Hai ka teka yo shillong kila don bun ki dukan ki basyong na ki barjilla bar ki babun ki dei jong ki khasi. Bat kat kum ka jingetu jong ki teki barjilla kila ong baki shimwai na ki khasi. Hagani ka junglet khynra ki pulit enforcement kila lap baro ki biang lut ki kot kisla bun pat ki batray ki barjilla na kaliang ka KHADC kala batha ki try nong bu dukan ban pen biang ye ki label license ya thu ba FJ la kadong MDC Laitumkhrah habato oket ek jaga sa jongini ki barjilla bun ki dei na Meghalaya bad Assam. Shishu ki pulit enforcement kila lap ru ki dukan ki bombiang ki kot kisla ya ki dukan labun bakhang lupa shwa banwan ka KHADC. Wala kate ke yo Shillong kade ke blashna da ke Shillong Municipal Board don ru na prengi barjilla ke bla yo ya ka no objection certificate NOC na ka dor barshnong kim patayo satya banet apply ya ka license khayi trading license na ka KHADC Henry hinde ka sngi ka jingkhanra trading license jong ka KHADC kalapun kandet iki barjilla bawan ka KHADC don naki baki yo na ka Shillong Municipal Board ka bakilapan pau baka license na ka KHADC kam donkam. Katba ki pulit enforcement kidang beteng ye kajing khynra kat tu kat ni na ki barjilla ki batip ye kajing wan khynra trading license jong ka KHADC kila ja rungai bat ye ki mar bat ya kaduka. Abai dei benta si ka alpunyo tarik mana ba hatwe ajar fulai. Makaliang council ngi la ya endek ni ki si bladap ba donkam banginya lek inspection Indai tang Laitumkhrah, indai tang Malti, indai tang Majai, indai saya keleng-keleng jo kasor. Kaba kadi ka kamram jo konsul ban inspection maba yim tua bakan long lingkar ka rukum ya penyayo penyayat. Te taksi ni ngade ka Laitumkhrah. Ini ya terder bat ngin hab ya cek magun sin yo jing ujor. Babun kidukan di penyaji di business ki kelam ka trading license di panapat di wan bande kelam ka professional tax ka badai banhap kadai ka rule hi bahap siu kadai ka rule hi bahap piaj nanti ba pilih ka notification tingkat ba kajing yo jimut na ka snong ka ba snong dan kamban ya check ini rapo persen na kinong di jing di hang ni alam ka hi ki dei ki ba yat na ka nanti ko dei marun bangi check hi ki dan hi ki license ki jongki ki level license jongki ya sibun pakim tipat ba ka professional tax ki apsiu te kani kalong ka jing ya dinti jongi kalong batai ki bawat ka professional tax ki bensiu ni ki khasi ru abangi le ya ka no construction work contractor ne ki kam sarkar ne ngi si professional tax te kamlong bat pelaj e ki we di tai rong kom bawat ki level license ru ni check lang pasti maki wan kinong train na kita betul kot kesla kam yang kot kesla itu dan kam check lang level license tasi hajing bamdon em in charge jong ketrit bat em bagi medon ha station ni la yai wan sendal lang no da em sapatau na naka land department ba ginya pendap ya kena inspection bat nginum sange tang si nginang yai ban ya cek nak kapor cakapor. Atau nak yang ka dawar senang kadan am kabor ban khynra lang trading license kumlek di council kadan board am senang pat. Atau kan sukai board na. Habis ada bakajing khynra kampat don kata ka ba ong pengi aibor ke dawar senang lani lani aibor ke dawar senang lani aibor ke seng balang ke khynra tek ka department ke badi ban khynra badi ka hok ka jok KHADC ka diapno. Tengah so kadi authority kadi ka district council hi ban ka jing khynra ru kan dei district council Kan mo gajing dunong hawili ko professional tax. Ajing yedu nong nyimpan ya template ka survey bapaka namang idang sedang kan ka jing ya check de ka jing dunong ta ka don bai
kamdai belum mana ka babun ba namal bun hikim payatip baki hatiale ka professional tax ka dikoi Ketika Laitumkhrah ketika Dkhar ba sedang mencek desi bun kim pat ya pli na kini ki non tribal ki padi surok tambangi na kalian ka council nginum sha bakinya di lemu madan hanya surok footpath mentasi ngina sedang menyayan si dengi lap ikun kita ngin hang iki